kaliang jongi ngasnong dekat idon gini ki mbak ni ngasnong sordar na po lut akane ngasnong jongi nadu nantai na po lekse angne hamar ngor itu sadu ste mo blay yui bangi sakhi ba surok la deblut la ta kanek skim pi ni swai tengi ngawan ai play o mla ba ulale ya kanek kam ka baha po ane po sinong jongi ane hamar ngor tang tang ai play sibuni i nang yo kamet apa bekia nang ne sakmat sayo siwi pat ikin ja surok di balong kum kine tu mujim pe jonga kanek election banwan snem ajar mulai idon hi kajing kermen apo ane po paling bat po kontribusi hi kumuwe ni ginong song snong ba ini male iba max milan ni male jo nang stoin ilala ban tre sibun ki kam wat hagi di snam hagi ni south snam ngala banong bagi snam ke ba dang lengkot tang south snam rei lala ban wanra sibun ki kam penroy na gamta kane ka dong ka than ga jungi bat ngangai skam barok gawai ka constituency ta ngadon hangne hasno like se but ngadon po pleng snong kane ka snong like se but ngi mentai kane ka surok like se marngor agba ya kane ka surok la pentre ban siang la ne ka ong plak topping la siang rong lengba ka skem PMGSY te namar kata ya kane ka skem ni kan mau ban ngitep ba ya kane ka skem kadai ka jing wanra lengba da ki nomi khmat ki bala tresitom na gamta pen bha ya ki surok haman la ki dong ki surok na gamta pan bha ki ban lek na go ke snong se go ke snong te ngidap da ke jing sukmen siga dei na mar bagane ke surok ha snam kala kham man chwa kala snew andre ngidap da ke jing sukmen ba nadu kene ke snam arajar arpuai la sedang ban pentre kene ka surok bat kumba kalong mentang yui bagane surok kala khambha te ha kaju ko por ngadap daga jing so kumen kum kinong song snong ka bangila yo ye gane surok ka ba khambet nam ta ka lai kawan te ha kaju ko por ngaso banai kublai ya i nong mi khmat di bala tresi tom nak benta ban propose le de ban wanra ye kini skem nak ban siang ban penbhai ki surok te kene ke surok ka sedang nado nam lang ka de put jang ka like se bat ka kut sha marngor adu maukan te namar kata ngadap da jing sukman hage joko por bat ngai kublai sa senpat ya i emle i bala tresi tom nam taban wanra ya gane ka skim lengba gane ka skim PMGSY ban penbhai ki surok hagi dong kumba kalong mentah hagane ka surok ke jongi ke ba lasdang kuma laong nadu nam lang ke bedi put jong ka snong like se shadu ka thain marngor hadu lut bat kum juru kan lengba gane ka surok ka poi shadu mau play na gamta ban siang ye gane ka surok te ngadap daga jing sukman daga jogo por kum kinong song snong bat ngi ai kublei yo male ba lo tresitom ban wanra ya kane ka skim lengba kane ka skim PMGSY ban siang rong lane ka ta blak taping ye ka surok piluluti bat namar kata nga shu don kane ka jingej ba ha kane ka snam arjar pulai rong indang don jikermen ba une male kumba ulat ristom undang yo biang ban khe ju so sa kumba san snam lene tam ye kataru
Kenang ba gane ka than gane ka constituency jungi kan yu i shisha ya ka i ki kampen royal ne ki development apo jang ka constituency.